Ha kasngi baar keladan ke jingialang jongki ar district ke West Jaintia Hills District but West Karbi Anglong District ha Khanduli banya keren halor ke jingjia ha Khanduli. Ha ka jingialang ladan lang ki deputy commissioner but superintendent of police na ki ar district but ki weki he officer jongki ar district. Ha ka jingialang layakut babaro ar district kini trailang ringkat khanang banwan ra biang iaka shongsuk shongsan ha ka than Khanduli. Nalor kata layakut ru ban penlong biang ya ka jingialang yasuk ka bandan lang ki magistrate na ki ar district bat kinong mi khmat na ka jaj benrio Pnar bat Karbi. Ha ka ni ka jingialang lawan shimbenta bun da ki Pnar Henry na ki Karbi lawan tang khandet ngut namar kim yo jingtip ha ka por ka babiang. Layakren halor ki jing bami ha ka te ka than Henry namar ka jing duna pat kinong Karbi bawan sha ka jingialang bat kila ong ba kimla ban shim kanu karai ha ka ba ya dei bat kani kumta ban wan ra biang ya ka shongsuk shongsan layakut ba shen an penlong biang ya ka jingialang yasuk.